khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki artylli ki dorbar shnong kata ka Namdong A bad ka Namdong B, da kawei ka sur ki la rai ban sei da u Damian S War kum u kyrtong MDC na ka 10 Mynsngat Khanduli MDC constituency sha ka election MDC ka Jaintia Hills Autonomous District Council, ka ban long ha ka 21 tarik Rymphang 2025. U Damian S War, uba dei uba bat ïa ka kam waheh shnong ka Namdong B, bad uba long ruh kum u president ka FKJGP West Jaintia Hills District. Ïa kane ka rai la pynbna paidbah ha ka jingïalang kaba la long ha ka 19 tarik Nohprah, ha phyllaw ka Dorbar Hall shnong Namdong B, bad da kawei ka sur u paidbah u la mynjur ban ai ka jingkyrshan ïa u Damian S War ban long kum u kyrtong MDC sha ka election JHADC na kane ka thaiñ. Ha kane ka sngi la don lang naduh u MDC u Bah Dawan Lyngdoh, Bah Lambor Lyngdoh, waheh shnong Raid Namdong, Isidol Pakma, secretary Raid Namdong, Bah Arki Sumer, waheh shnong ka Namdong A, assistant waheh shnong Namdong B, ki dkhot shnong na baroh arliang ki dorbar shnong, ki nongïalam shnong na ki shnong kiba marjan naduh ki waheh shnong ka Lumrot, Noble Ryngkhlem, bad Chalbi Siangshai, assistant waheh shnong Madanrting, ryngkat bad ki paidbah ka thaiñ kiba la mih ryntih ban ïarai lang ïa kane ka kam MDC na ka 10 Mynsngat Khanduli constituency. U MDC u Bah Dawan Lyngdoh haba ai jingkren u la ai khublei ki paidbah nongkyrshan kiba la pynjop donburom ïa u ha ka election kaba la dep, bad u la ong ba wat lada um ïakhun shuh ïa kane ka election kaba mynta, hynrei un ïatreilang bad ki paidbah ka thaiñ, bad ruh u la ong ba ki paidbah ki dei ban jied ïa u briew uba don ka jingmut kaba skhem, bad ruh uba don ka jingkitkhlieh ban bah ïa ka lyngkor kum u nongïalam. U la kyrpad ïa ki paidbah ban kyrshan ïa u Bah Damian S War ban bteng ïa kane ka kam nongïalam napoh ka thaiñ ban leit mihkhmat hangtei hapoh JHADC. U Bah Damian S War haba ai jingkren u la ong ba ka por ka la biang ïa u ban shim ïa kane ka sienjam ban ïakhun ïa kane ka election sha JHADC, bad u la ong ruh ba lada un poi sha ka thong, un peit lang salonsar, khamtam ban pynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap, bad ruh ban ïada ïa ka jaka ka puta, khamtam ha ki thaiñ khappud. To, nyngkong nyngchap ha kane ka shatei ïong ka sngi, dap jingsngewnguh u khro ïa u Blai Trai Kynrad, u dei lam luti ïa i waroh ha kine ki sngi ki por ko dep, bad ha ka jinglai luti ïong nga kam u nongkitkam shnong bad kamjuh kam u nongkitkam hapoh ka seng bhalang, bad kamjuh i khublei leh ïa ki waheh ki wasian, khamtam ïa ki waheh ïong ka raid, naduh waheh raid, secretary raid bad chairman raid bad ki nongkitkam ïong ka raid hi waroh kawi. Bad kamjuh ïa ki artylli ki dorbar shnong Namdong A, Namdong B, bad kamjuh ïa ki wi tawan ki shnong ko em hapoh raid Namdong, ki wa da wan skhet ha ko wa u pynïoh ïa ka jingkwah ïong ki wa u ïoh ïa u nongmihkhmat na kane ka shnong. Te ne ka sngi na ka liang ïong i kam ki artylli ki dorbar shnong ne ka sngi, na ka da pynlum pynlang ki i ha ka wa waroh ki paidbah ki nongshong shnong shong thaw ne ka sngi, da wan ki ha kane ka khmat kane ka ïung dorbar ïong ka dorbar shnong Namdong B, ha ka pynïoh ne pynsñiaw ki ïa ka jingkwah ïong ki wa u ïeng ne u ïoh ïa u te u nongmihkhmat. Te ka rukom te na ka liang ïong nga, hadien wa ki paidbah da pynïoh ki ïa kate da ba da rai ki wa nga kam u waheh shnong ïong shnong Namdong B u lai shakhmat ha u ïakhun ïa kane election MDC. Te ka rukom te nga la sñiaw u khublei man la uwi uwi u manpal ne wan uwi pa uwi, uwi pa uwi ka manbei, bad kamjuh ïa ki khon khynroo khynlut ïong ka shnong ka thaw. Khublei shibun wa da pynïoh skhet phi te mynsiem ha wa kyrchan ïa nga bad pynshlur ïa nga ha wa u ïakhun noh ïa kane ka election MDC u da wan. Bad kamjuh wa nga hi leh kular o mynsiem, di mynsiem shynrang, wa lada nga jop o wa nga khreh shitom o, u leh shitom o na ka bynta u pynwandur ïa ka imlang sahlang hapoh kane ka district ïong i. Bad kamjuh wa khreh shitom o na ka bynta ka Mynsngat Khanduli constituency ha waroh kawi. Bad kyntu leh ïa ki paidbah ku em ha waroh ka constituency naduh Mynsngat haduh Khanduli, wa u kyrpad phi, u kyrpad ïa phi wa u sñiawbha phi u ïa kyrchan lang ïa nga. Kam wa nga ju em o chirup wa phi u paidbah da ki phaw phaw snem, da ki bun tylli ki snem, ki wa nga kam u nongïalam seng bhalang ju em o ha iwan iwan jingeh jingkhum ïong ki shnong ki thaw, jingeh jingkhum ha ki bun ki bynta, bad kamjuh hei kit i bah ïa ka ïap ka im, bad kamjuh ïa ki bun ki bynta ki issue, hato ka border issue, nga ju em lang o bad ju ïa shim bynta lang o phi. Te ka rukom te kyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong ïong ka Mynsngat Khanduli, kawi na ka shnong lane kawi na ka thaw ka constituency ku em shane sha thaw ku ïa wa ïa jan marjan bad ka border Assam. Shibun ki bynta wa i kam ki paidbah wa em kam ïoh ïa kata ka shongsuk shongsaiñ ha kine bynta. Bad ha juh i por leh nga sñiaw wa u khut u wer ïa phi ki paidbah wa ym hau em phi ka wan ka wan kata ka jingsñiaw party, ym hau em phi ka wan ka wan kata ka jingsñiaw kur jingsñiaw jait, ym hap em phi kawon kawon kata ka jingsñiaw kha jong man. Hynrei na ka bynta ka jingmyntoi yong kiwa bun balang, u kyrchan lang chirup, wan kyrchan lang ïa chirup, khnang u ïoh poi sha ka thong. Bad kular leh, da nga jop o, wa kreh shitom o, bad u wanrah ïa kata ka bha ka miat hapoh ka council bad kamjooh hapoh ka constituency waroh kawi. Bad nga mih o shakhmat, ym na ka bynta ka jingmyntoi yong nga shimet, hynrei u kreh o na ka bynta ka jingmyntoi yong phi u paidbah wa bun wa lang. Bad kamjooh na ka bynta ka jaitbru hi waroh kawi. Ta kam ïoh katni kam man skhet hapoh council, shibun ka jingeh hapoh ta council, ha ka jinghiran pisa yong council bad ka jingeh yong paidbah, khamtam hawi toh wa ka jingleh ki ïa ki land holding, ku bam por da ki snem ki snem. Hynrei nga kular o heini, lada nga poi o bad nga ïoh u chong hitai, wa u leh shitom o, kamon u saiñdur khnang wa kata ka office ko em hitai ïoh u ïe ko u pynsmat lane u leh bha lane u ïarap ïa ki paidbah khnang wa ki ïoh u ïe ki u ïoh ita ka hok ka bynta yong ki. Bad shi bynta leh ha kani ka dorbar shnong, sñiaw i khublei khamtam ïa u MDC wa maya, ïa u MDC wa em burom, ïa u Ma Dawan Lyngdoh, wa da jop ha kini ki snem wa dep. Bad ne ka sngi na ka liang ïa u da rai u bad pynsñiaw khmat paidbah wa u chong ïa noh u. Te kat kam te nga sñiaw o ha kani ka por u e ka jingkhublei ïa u MDC bad u leh da rai dap chynrang u wa u e kata ka jingkyrchan 100 100 ïa nga. Bad nga ïoh leh wa mynstep ma kawi lyngba jingkyrchan ïa u bad lyngba jingkyrchan yong ki heh u sian bad lyngba jingkyrchan yong ki paid nongchong chnong chong thaw bad lyngba ka jingkyrchan yong ki paralok parajor bad kamjooh ïa ki constituency waroh kawi, wa nga kmar ka tino wa nga poi ka jingjop. Bad em leh ka thong yong nga wa lada nga jop o, shibun ki bynta wa nga u ïakhun o na bynta ka jingmyntoi yong